Ai ngo yu blei hagene ka por janmit ka ba long ka sngi ka ba ngi de ban wan na ka ying bang tang ka jong try barbor ha ba ngi lajpor ha ba ngi kot ha ba ngi khia ai khu blei pigi prabnget wei pe wei ki long kmi bat ki long pa kum ju ki ba la yo ban ya dor kat hagene ka por menta ai khu blei badeng kum nong yalam jong kanega ginseng ha kanega por janmit kendet ki kentin jong ga jinslok kabang kwa ban ai ha kanega por mentang ngin pule na ka sam jong u debit ka ba nyo pusan bat ka dekhot in pule tang ka we ka dekhot ka ba shipho ki kentin ki ba ong kum ni kasam nyo pusan bat kadkot ke besipau ketin ki baong kum ni yaki reng baro jong ki boman ru ngan otno henry yaki reng jong ki bahok on kentiu yaki reng baro jong ki boman ru ngan otno Ray yaki reng jong kibahok on kentiu tang nit wai traje sobek ni aingo ime haga nega por janmit ni don kendiat ngut haga nega yem bangan tang ga jame pankan mau ngi lang baga tin jame ya kaba usakri jame u debit ulakan ut ya kaneka sur jing wai sam jong u ban kren yakin deki kentin ke bakia bat ke bakodor sikadeye kar khu yegi deki kentin ke bagi aban slok kendiat hagan ke por janmit kin long ga jing tay yegi man sem jongi I wei pe wei baro ai bo man sem khu jame on don leman kat bat ke kentin ki jame ke bangi yo ban pule haga kerteng ga jong jisu amen. U debit ulong uway na ki norway unong tao jirway mde tama u rey ki rangba ki bi trelang bat uru ha ka kam jong ka jing shakri oble kam tam ha ki jirway ha ka ne ka lanong laong ba rangba jirway Urang ba jing ruai ubabu yekin deki kentin kalaban long day une urang ba ki jing ruai ne u debit kano kabamut kabawan nau ne urang ba ki nong thau jing ruai la ne u debit ru u de u norway bat yeki kentin ki bami nakasentur jongki ban ruai ban ya ro yau blei ki long ki kentin ki bakia bat ki bakit jumut sibone kanega de khat ka bangi puli ka bakren sapang ki reng ya ki reng baro jong ki boman ngan otno kanega de ka jing persat man sim jong blei how debit but how new nong thau jing ruai ban kren ya kita ki kentin banong ya ki reng jong ubaman ngan otno rei ya ki reng jong ubahok ngan kentiu ya ki reng jong ki bahok on kentiu ya ki reng jong ki baman ngan otno hakini ga dekot ka kren ya ki reng ladai ki baman lane ki bahok ke kren ki reng ladang ye kren ye ki reng kat nongin sngau tho ya ka jingmot jong kine ki reng haba ka tin jong blei ka ongkom ta kat kum ga bengi tip klem dangam jeliu ban pule sibon ki jing batai lane ki jing sngau tho ban ngam jeliu ya ka tin ge jong blei rekat kum ga bangi sngau tho mayan
hakarukom long briu man briu nio i badon ki jing tau ki bau blei ula bo ye ki bandon ki reng kum ki masi kum ki mut kum ki kendal ne bonjat ki jat jing tau ki jingri ki jang ki bau blei la bo hagane ke pertai ki badon ki reng bat kini ki reng ki long ka jingeda nak benta joki hakano kano kapor bawantur unang sun teng habayo por ngajus ko tenat ban pek ye kimrat ki badon ki reng la ke de kimrat bari ki briu la de kimrat ki bahaklau ngasak i tenat bha habaki yatur bat ngayo i kawai ke jinyo i ke balong jihikai kino ki ne ki kinjam rat ki babiang ki reng jongki bandur ya ki bawan ban yele persa bat ki reng ki long ki nong yada ya ka jing em jong ta ubadon ki reng ta klemar ta tin ka don ka jing mut ba jeliu jong kane ladang penyer ladang i pendai kasani kom ki breu kom ki banget namar kene ke kren ni ki breu mde ba ke kren ni ki mrat ke kren ni ki breu mre la pensrim da ka ba ong ki reng te hang ne la ong ya ki reng baro jong ki baman ngan otno te hang ne ngi sngau to ba ublei sngau bha banyo i ye ki breu bakin don haglanti bomman haglanti ke bomdei haglanti ke basneu bat ukwa bakin don haglanti ke bahok haglanti ke babha bana kata ka daw ong hangi ba ki bayat sinaglanti bomman ong ublei ngan otno ye ki ren jongki kabomut ki bala don haglanti bomman kinam la suban yele persya yau boman ubolong nangsun kata ka basai kedar habau nangsun wan bantur persya ye ke jingim jongki namar kila long boman ya ka reng jongki ublei ula odno kimla ban yele yo boman ka bobut nangsun lada wan ban yele habam don ki reng kumno pinturyu mlahi banturyu kabomut kibala imlepa haglenti baman kimla banye persya yu syaitan bulong nongsun bakwaban penjot ukwaban penyap namar ya ki reng joki laot lepa daw blei kimla banye le persya ya usyaitan lani yu nongsun Henry hang ne long yaki bahok on kentiu yaki kabomut ki breu ki badon hakalenti jong ka hok ki ba im hok im khoj haki ai baro ki don ki reng ki baklan ban yela persya ya ka basniu kabomut nongsun onom la bantur persya yaki bahok namar ki biang ki reng joki bantur ya usaitan yau baman bantur yau nasun bawan ban yele ki reng ki kedeu ya ka jinglong klan ki reng ki kedeu ya ka jinglong slur ban yele namar uba biang ki reng un yele banno bannuru usngau skam badasisha haba biang ki reng jong kata ka jingim ka bau bleu labu hau bru ban yale ya ki basniu ban yale ya ki nongsun kita ki reng omde ki reng ki ba mangihingi tau ndrei ki de ki babu unong tau nong bu ka babu ublei ubala sispa yengi ubala pendim yengi ubala tit yengi da ka dor ka senam jo ma upeleng upenlong ye ki reng ki jingim jongi ka babu ki jing pen syairo kimla suban job yengi namar on pen kentiu ye ka reng jong ki bahok masih sen bangi long ki breu ki bahok ublei ai kata ka bor ha ka on pen kentiu susu sajrong kemut kan ne ka jingim bahok jong ubanget ka jingim bahok jong ki breu blei
kan nom pen hiare ki sadin rai on kan tiu ki na ka we ka por sha ka we ka por tongin kan mau ya kan ne bangin long ki breu ki bayat hakalan te ka hok bat ka jing sha bat ka jing ko namar haka hok kala kit jingmot ka jing sha ka jing ko ka jing lat na ka thok ka skor ka jing lat na ki bam hok baro ka ta ka dei ka jing em ka ba hok bat habang ilong ha ka jing em ka ba hok ka bamot ki reng jongi ki klan banila persya yau syaitan ya oboman to tram gerku ya ka ne ka khat ka bang yoban pulih ka ne ka por ka long ka jing bam ka bakin jaman sim yani way pe way ka ba don ha ka ne ka por menta kan long ka jing gerku habang imi na ka yeng ka jong try kini ki kinten la ki long ke belengkot ken sa hagi danu jungi iway pe way baro nak benta ka buram ke jong Jesu amen.